ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka Jaka balap ya ka medyap jong i Heprit in sapira lingdo maunai ha Nongrah ka dei ka Jaka ka baki bahayang hasam bat ki nongsong shnong kila da buat nadu menen kasi ka khatsau tarik unailor arjapsan ka sngi bi ijar nga na plau yel la jong ha ka por pra baje men step kani ka Jaka balap ya ka met jong i Heprit ka dei ka building ka baka jingshina ka dang ya shat don na ki nongsong shnong kila pan pau ka jing sngolngo baha ka por baki wat menen kasi kimchim la yo i ya ka met Henry menta ka stepat la lapan ban ya ka met hangni bat kani ka Suba yaki ba ka la bandai baki Runar ki bale dusman ki shuwan Bret ya ka met hangni ka kinhun na ka forensic team kilawan poi ha kani ka Jaka ban pej bania bat ban lum ya ki jingdon kam baro ki bala ban long ki sakhi sabut ki bala ban yarap ban ti telong halor ka jingyam jong ini Heprit ibadang sausnem karta kumba kalong hadu menta ki pulet kidang pendap ya ki kam jong ki baro syoban IT ya ka met sya ki bahying hasam